Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kum shiban taban play lad ya ki reu don sab bat ban penpau perthai ya ka jing internet jong ka mei mariang. Kakan huon kepala tip kerteng kum ka o High March nong. Kala penbena bakan penlong ya ka Cherry Blossom Festival hanong stoin hau nai weng arajar arfuar. Kani kakan huon kadai kepala lam khmat dau ba GJL Sangriang kum President uba Nikki Frankson Marwen kum Secretary bat u Josephus Tongni kum Assistant Secretary lambat kiwei de kidekat. Uba GJL Sangriang hagajing keren bat kilat patai kubor ulaong bakajing temu jong ka kenhun ban perlong ya gani kata masa kalong ban kentiu ya ki kam jengok kai pertai ban penne pensa ya ka riti ka dustur jong ka jinglong tenrai ban sumar ya ka mei mariang bat khamtam ban plerensan ya ki riau don sap. Hagani kata masa on sa pelong ru ya ki jing Yakob paper na do karwai ka siaw ka pot ka tem ka jing Yakob bat kentup ka jing pelong ya ka rensan Miss and Mr. Cherry Blossom arajar arfuar. Nakwa ban yithu na ban pentep shapi ba ya ka ka kanhun na ka kanja society ka bangi jer kartang ya ka kum ka ohai march no. Layo ia ka ban form lani ban penlong ia ka da ka jingler jingwat dari ka jinga perkhat lang ka bang iyo ia ka sinjam ka ban kong ka arpu ar tar Julai arajar aku ar ba pisu thu hi ba kini tangda kini ka kerteng jeng kini ka kanhun ru ka don ka takal ban yewer ia lagi jong ki para sinong para thaw ki para nong sinong jeng ni desa ka jongi ba ngin yele nak banta kacing mentoy jong la kacong katong berkatan katong ka baning kong lani kum kasinjam ka baning kong yang ikum ka kanhuan kalong ban penlong ya ka Cherry Blossom Festival arajar akwa tangkum ka jingtem ha kini kisnam ki balai no ha ka jing sisya uni ukanja jing thung buku itanat ubat bersya uai upan group ya kador ka itanat ya dong berkatan ni ka distrik ka jadi kalau long kamslem dan rea ka jing bompat la ka jadi bantap ya kita ki badon apa ka distrik ka jadi ni penban bati we ki bril ka mana ya sebar ki ka jing mentoy ki ru ya kata ka possibility lane kalat bakumno pan perthai ia ka jing bhabriu bar ka jing itanat jong ka district lani ka thain ka jing aga shua ka ni ka COVID-19 lockdown idon ki kanhun ki bawan wat na shabar ban penlong ka ni ka festival hangni ho ka kanong ba ka jong ni ko stoy tidak ka ba ni ya ka lat bat ka kabu batru ni don ka ta jing perkhat ba khamtam kum ki trai nong jong sinong ladingi lak ban le lani ban pendon kam badru ban shimi ka kabu kanjin long ka ka ban skill tanate ya ka shinong ka thawe ka dong ka thain hi berkuai ban ong balada badru om de tang lada bangin le no manta dala dihi naga manta ban penlong ya ka ni ka festival di nomor kata kum ka kanhun ni ka society ni lapan kret syat ya ki banta ki badon kam ha ka ba ini yo ban penpurlong ya dengan jing temu nak kuat apa ni tu apa yang jongi penilai yo oru officially ban pentip lani ban ada di jing tho how we had to get district administration deputy commissioner jong ka West Kasils district badru ka penilai yo ka recommendation na ka benta ka jing temu ka jongi bangin yo ban yang bet sekman bakum juru ka bangi slutu balong ka kalong ka ka badan kamru bakum kinong mi khamat idei bantep ya ka jing temu ka ba ka jongi ilayo ru ya ka ban lek ban yang kandu ban pentep ya jing temu ki jongi kum ka society alor ki ban dan pentulun ne ban ya chekma naskio ba bantep ban pentep ban ilayo ka acknowledgement ru na MLA lani nong mi khamat jong ka nong stone assembly constituency iba max 9%. Tiang mar katang isko thu bakani handat jong ni nang ni shekman ni don kata ka jing skill
shingan dan ni kajing skill hai mensem ong bang ngin yo ban pantul ni kam rengkat ru kajing tep ka biang jong ki bor sarkar dan ni kinong yalam nai kinong ni khamat jongi I katu ka ni kajing thmu kinong kini ka bani kong ban kentiu ya ki kam jingok kai perthei tan penek pensa ya ka riti ka dostor jong kajing long tenrai ka rukom im jongi ukhasi ukhara badru banyarap ban kentiu ya ki khna ki hebret ki samlaru ki badan sap ki boker Under the free enrollment of beneficiaries under MHIS Adhar Ishram PMSYM Epic Extra ya barok itu kibadankan. Kandan ruka food fest exhibition of handicraft, embroideries and other forms of arts work. Kandan ruka singing competition hakabal apya aki arbenta kita kalong khasi or local language but foreign language umahktian language. Kandan ruka power competitions. Nang takandan ka dance competition ya kanir lapya aki arbenta ka folk dance but ka freestyle dance. Kandan ka fashion show relevant to the culture of people of West Khasi Hill District. Kandan ru ka photo shoot but ka painting competition. Hagatay katamasa kandan ru ka mini mela for kids nang ta ka rap battle competition, ka lucky draw house and games, but kandan ru ka master and miss cherry blossom. But ya ki detail baro hakabaya day but kini ki program bapher yin senang pentip EP.